Yaro itrai sesin pat ngai kublei pi baro ha kerteng ke badan bor ke jong trai. Ha kani ke video ngakwa bangan pentip syapi ba nang ni na pok mar banyang senyong kani ke shnong ke banga syong ngesa ke ba hadien ying mani presbyterian sedau pila yok man la kesngi kani ke pnyang sngo baha map yenga bangam la ban ra yaki phone call ki jong pi baro ngara tang kat ki bangala te wat nom phone yenga shuwan direct bachane te like no tang kasngi palai bat kasngi utrai te man la kasngi shi phau baje hado san baje phila ban yo nang ni ya kani ke pnyang dengan chu yetho epi ba ya kani ke pnyang wat nom thied palat ya kador san spa namar nanga nang ni ngai sau spa te wat nom thied palat ya kador san spa ki ba de le chani shajan kila ban bam yo nong tang sau spa ar pho ne sau lai pho la ne sau san pho ti shajngai kila ban de san spa ki bala kham jingai na shlong te henrei wat nom ya thied palat ke namar ki don ki ba yatho ki ya thied pra spa don ki ya thied shi hajar te kamde ken kata namar ngi ki batre hitom kat ni ru ngi bam yo nong tang san pho Tyngka menchua ken betang ka bai tiar te ka bai tre jonga ki shuya burom hi te buon na pedeng jong phi kuble shibon uble unkur khui phi ai san spa shi hajar don ki ai khat san spa ar hajar te ngala perkhat halade ngong ni kini ki brew ki long kluit men sim kum ne man kelai benai ki haban wan shim te ki la do nong bha te takadang ong ka bhai nga bangan bu na be dakador ka ba kham duna kat bangan yo ka bai thiet tiar ka bai nong tre ka bai jing ai ngu ka bai tre jonga tinggal ken be sau spa ken kador nama dentang katu kat ni hi ki ba khnyum ki ba ong ka jing ai ngu ayu kata te henre ki ba bon ti ki ai da ka jing kemen ka jing ai ngu ti ki la ai kham palat ya ka ba ki de ban ai te lak no ki to hi ki ba kwa ban ai jing ai ngu ka ya de ka wei henre dei shu kum bang aju ong ha ki por ki bala let phila ban ai jing ai ngu kat ba phis ngo bet te ngam ong shu menta kum ta sau spa katu kalai hap lang ba ka jing ai ngu bat ka bai nong tre bat ka bai thiet bai tar baka bai thiet bai pet bat ka bai nong jonga san pho Tyngka tiki nong de ru wat nom shim kabu palat re baka de pnyang ka bai rap te henrei shajngai phila ban de san spa lele la ne sau spa an riu pho te henrei wat nom ya thiet palat phi ru ki nong thiet dala palat kador na ya thiet te nang ni phila yo be man la kesngi te ki bakwa kendo kerpang yang ngapat jade betang si sejan kemut khat wei baje Haduh san baje ki bakwa ban kendo kerpang yang nga te uniu powder ru menta ula paho te phila ban yo namot pran ru phila ban yo uniu powder nang ne basa nga ru phila ban yo tingan sapen poilut chigini ki jaka baro babu ya gani ka pnyang te ngan sabatai biang khambenia ha ka wei pat ka video karukom ta te subscribe lupa ka channel jonga ngam don jing yo nong la da phi subscribe namal bangale mon sngob ha ngam yo ai hiru tang shi Tyngka ru na ka ni YouTube channel ngasule mon sngob ha te subscribe ba phin yo iki jing pen bana ba pher bangarang shna bon jat ki dawai te ondala success kata man se yo ban pen bana hang ni ha po YouTube jonga te ka jing subscribe ka jong phi kamot ba phin yo yaki jing batai ki ba kham benia la ne jing pang ki ba pher ba kan long ka jing khui phi om dei banga kwa ban yo pisa namar ngam yo hi rewat tang Tyngka ru nakani ka bangale YouTube channel namar bangam nang hi re kumban nang ki wei te to bleu yo ban khui phi yaro itrai